Ko himen ko para bayin hau trai Jesu Christ hagane ka ayom Christmas ngidang reke ya kasngi buram jongo Stephen bakoit umater baningkong jong ka balang namar bale ula im ya ka jingim pura baru Christ bad sapang ka jingjit ya ki hinyungut ki deacon niusno kilong ki bru badap da ka borum mensiam bakoit bariu bale patim buram ya ubale bad namar ba u Stephen ulang uwe na padeng jongki badap da ka borum mensiam bakoit ulala ban yang scam na ka bentaka jinget hangne ka mut ka jingidu Chris ula aiti lut ya ka jingim na ka benta u Chris bad ya ke barok ka ba ulalle kaba ula keren kalong kaba pensyong nongrim haka ke jingidu Chris mano ba yarap yangi ban sutit kane ke jingid hau Chris bade umensiam bakuit hapo jongi nakata daho ka gospel minta kas ngingius ngo Jesu ong haba syayalam yapi hakamat ki ing bishar hakamat kis hakamat kino shun persya yau Chris pinum de ban tiing namar pidon hapo jampi umensiam bakuit jong ublay upa uban sa hikay yapi uban sa penslor yapi uban sa pendengan yapi wan hapadeng jing jinjar kane kalong ka jingkular jong Jesu yangi but lada ngila ban kersiu tia ya umensiam bakuit hapo jongi ngin salong ki kristan ke ba compare banya ki way but hangne u Stephen bakuit ulalekum no baro ka Sanhedrin kila yang persya yawu hapo ke jingelam jongu Saulus u bakalalang Paulus hadin ngite but kay kabela jia baro kila kentait yawu kadba udang keren ya ka tino bale kadba u keren siapangu Jesu baro ki bru kila yang persya yawu bat kila perta pen peniap yawu Henry u Stephen pad shim latin kindia teru saudong jongu kibru kia perta ban peniap yawu haba ula peit ula yo iru hakakti jongki yawu mau ban lentem yawu ban kawang yawu ban peniap yawu Henry u Stephen shim latin kindia teru pinban ula yo ayu hapadeng kita ki jinghuri hura ula stang ban yo ya u Jesu yang habeneng ban pediang yawu ladang ngilong ki kun ba syayalam da ka bor jongo bale syayalam da umensiam bakuit hapadeng ki jingjenjar ngin yo yano ha ka jingim jongi ngin stang ban yo ya u Jesu uba ap ban pediang yangi ngin stang ban yo yau Jesu u ap nagabenta jongi ban yada yangi ban sumari yangi kane kalong ke jingi kai kabangidang yusngo na u Stephen bakuin u bala yap mater ya ke bashania hau Jesu ya ke ba id yau Jesu kinum don kamban artatin kindia tru tendeng haka jingim jongi haka ban rake ya ka jinge jongi ni yakendu jinge babun jait tentang yar tatin khato kadon jingmut aye ban duai kumne khato don jingmut aye ban late mas khato don jingmut aye ban late plapop khato don jingmut aye ban yang scam naga bendaga jinge mano batip uji sun yarap ne Henry hangne hagene ke jimpule ujisu bad lemba ke jingim jungu Stephen ngidang iyo jimpen shai halor ka jinge jongi banginum de ban tiing nginum de ban artatin halor ka lawai jongi ladangi im ya ka jingim ka bakuit ka bakongo ya ka sur jongo bale kan sedon ka jingsiu kiliang kumbangi ong ka bainong naga benda jongi lempa ka jingiap matir jongo Stephen ka balang ka hikai yangi nginum de ban artatin nginum de ban tieng ban yang scam naga benda ka jinge ngide ban long ki saki baslur naga benda ban kintiu ya ka jinge du Chris lempa ka jingem jongi but ngide ban peni ki way bangi long shisha
kikun bayaine haga jingait ka jingyang saki kalong kabashondor haga jingim jongi ngi habanang banyang saki nagabenda ka hok ngide banang yang saki nagabenda ka jingkui haga nega juk kabamenta kaya kaba ngiyo i bun ki brio ki karantat buram ya ki brio ba traishitamban imkoi lese ki brio ki yaro i ki brio ba im linkar ki brio ki badle kano ka kambam kuid ka media ka social media ka kindiu ya ki brio bale ya ki kam ki ba pojait but ki ken kum kita ki jinglong kum ka jing slur janga perte Henry Stephen Mater uhika yangi kadon gador ban nagabenda ka jing kuit nagabenda ka jingidu Chris nagabenda ka jing saki ya u Chris ngide ban pen bana but ladang idon kata ka jing slur mensiam bakoit un sanang pen kadang yangi un sanang pen dengan yangi mensiam bakoit unang pelong yangi ro pan map hangne Stephen ulale kumno pat haba bangoro kilastang ban kawang mau ula ong ula karpat ya ujisu wat num penchitam yaki nagabenda kini ki pop lada de mangi pat ngin stang ban kinyum lese haka jingdom jimbetar ngin sa stang ban duai mar kompong lese persha ya kita ki brio bale bain yangi bon sin ngidon kane ki jinglong lese ngis ngutanat ban yo i ya ka jingjot jongi nongshun jongi hakamat jongi lese ngi duwairu walarangim duwairu ngidon hapo jongi ya ka jingkwa ban yo i ya ka jingkalon jongi nongshun jongi lese don ki brio ki bas no comment ban yo i ya ka jingjinjar jongi brio balle bain yaki hakano kano ka porendre hangne Stephen u hikai yangi dap da ka boru mensiam bakoi ngimde ban le comment halor ka jingjor jongi brio pinban ngide ben duai bat kershan yaki brio batalot bor wat yaki brio balle shun yangi lese haki inga sem jongi don ki brio balle shun yangi lese haki hapadengi marjan marpa jongi don ki brio ki balle shun yangi don hapadeng haki imlang salang don ki brio ba isi yangi ngi kain kumno yakum kita ki brio hatong ishai duai nakabenda ki brio balle bain yangi nengi duai bakin jod koloi ne banjia kano ke jingjia basausi halo jonki kane kalaba longe jinglong jonki buri batalot bor ki bampat syayalam dau mensiam bakuit henry shisin bangilong ki kun ba syayalam da ka bor jonge mensiam bakuit ngi duai na kabenta ke jimba jonge ve wat ye ginokshun kumpa duai u Stephen bakuit ko himen ko para ka jingim jongo Stephen bakuit u mater baningong jonga balang ka hikai yengi ve pai veiro balongi sakina ka bendau Christ tongi longi saki na ka bendau Christ haki inga sem jongi haka imlang salang jongi hapadengi himen ki para jongi hapadengi marjan marpa jongi krampa lempa jongi u Jisu u im hakane ka parthe lempa jongi u Jisu un im hapadeng wat hapadeng gi nong shon jongi ngi duai na ka benda kane ka jinga hakane yu kirish bakuit Jisu ba it karku kardo yangi pensle yangi penim yangi bangin dupla ban im barabor but me bangin dupla ban kintiu yame mallake kelip mat what happened ki jingjin jar babun chai enyaro yautrai Jesus Christ